ban kong ka buram mat ka jingu ka let show try nombu nong thau play disgrace bal ai ngai kana ka mat ka ko bkhya ka bashat ka khlang ka ba sa sen pat ngala yo ban yashim menta kana ka debate competition ya ka ba ba pias lundo ila organize tena ai khublai kerpang ya i bala penyo ya kana galat kum yangi ki parado parasnam banya syembenta banya peni yala ki jong ki jingmot halor kane ka phang ban ai khublai ru ya baro ya phegi pajba parado parasnam ki bala ya syembenta bat ki bom ya syembenta ru kumjo te hakane ka debate competition ba iba apias lengdo ila bu ba ka topik kalong ba khamla ban khakun shibun na khamla ba khakun takhndia tenga kwa ban pensai lor jong kane ka phang ngam kersan ya kano ka phang bat ngam penrem ru ya kano ka phang ndre ngan shu ai ya gi points lene ngan shu pensno thu ya phi ba ka e ka jing du jing mantoy bat ka e ka jing du jing mantoy halor kine ki mat baro arteli mat kata long ka jing yo khun shibun bat ka jing yo khun khundia ta ka jing yo khun shibun ru ka don ka jing du nong ka jing yo nong bat ka jing yo khun tak khundia ru ka don ka jing du nong ka jing yo nong te ki ai kita jing du nong mi jing yo nong ki ba ngi yo lang ba kana ka jing khakun shibun bat ka jing khakun tak khundia te ka ba nungkong nga pensai phi halor ka jing khakun shibun te ka jing khakun shibun ka don ka jing mentoy ba ka don ka jing mentoy ka e kata ka jing mentoy ka bang yo la da khakun shibun ki jing mentoy ka bang yo la da khakun shibun kalong ba haka pang ka stom haka kamyap kam em bat hagino kino ki liang business la na ki liang ban penhe snong penhe thau kala kalong ka badon kam yang ban khakun shibun menta nuk sai phi la da don bayap para marjan don bayap hayeng hasam la da don khod shibun kamot casting la na ka sup kata ka kam bon yaket ya ba hayeng hasam la da don ki man ki para kamot ka hajaka ba pen ket ma phi 4% shibu don kumba shiphamot ket nomor 10% kalau lo ngabusuk ta shibu da pang da stamro la da thaj ban pe shibu pang imei la na pang ipa la da don khon pat si khandai ngot shiphamot la da thaj ban pe iwei pe sa iwei la da letre iwei pe iwei kum ta ter kidan ki jing mental da yo kon shibun bat ka jing du jing mentoy bat ka kham khta ye kine ki longyeng ki ba duk ki ba shu belas ni lana ki bom don ya kata ka nong riming ga jaka ka puta ka ba kham pahu kamot shubu menta da upa shu belas ni menta yo tang lai hajar stayo ka kemi ka shong ying ki khon ki don nyongot prangot shiprangot tentang kham arngot ru don da yo khon shibun te kamut ka long ka ba perkhat yo pa kan kalong ka ba du kata bon pendap penbiang ni kon kam tam dei bangin dei tang ban pendap ya da bam su ong na menta ga dawai ga dasin ka pule ka puthi ban pha school te kalong ka ba ka ba jenjar kan ban subu ban pha school ya baro kon subu don ki ngayo ibon ki longyeng tu le tak sisnam padap la kha dei we tak sisnam padap la kha dei we ta ka long ka ba jenjar pen la da dei ka longyeng ka baduk te subu da ke la heru la yo lok kum tu te ki kemi ki pa kim don ka property ban ai la na ka nong rim yeng ban pen mi yeng ki kumon ba kle da la yo lok kum tu subu ka kan them ta da ka la yo lok ka kan thai ka yo lok yo senrang bombiang ka kam ka jam basu belas ni arjar lajar tayo kaying rum don jong la jong ki hable wat ing wai rum tang jenjar ban yo da yo ru baram ka bai bela tang bai waying kalalut tagi long ki jing la da yo kon shibun
Dia mentah liang naka taka jing yok khun khendiat pat kia kita jing mentoy bu jing du jing mentoy hang her wan ra phi jing pat sai khendiat ba ki don ki jing mentoy bu jing du jing mentoy mentah jing kai jing mentoy la yok khun tang khendiat chu mentah phi don khun tang wei la na arngot kai ka jing mentoy ka long balada phi duk ro phila ban pendap penbiang phin bala tang hajar setaya ro kalau stop ya phin penbiang namar kat no hen la ban bam ka bicycle ro tang marwai arngot ka mot dang sup ban support deke dang sup ban provide deke ban pendap penbiang ke ta kata kalau ga ai ka ba song tenat da phai sa jing kon pendia la da khenya kana ka jing yo jing ko financial long nak mah ten para te menta ka jing du jing mentai pan kumta kalau opposite la mar persya jing don shibun gi ko menta jing du jing mentai la da don ki kam im kampang kam stom hing sem kalau berjenjar banyak kit ya ba tang marwai arngon kita pat kilong jing do jing toy oi don pun ki poin sana pun ban persai phe tang ba kapur he kam sha ban penjerong wana ban penjelam than ya kata dagi lifestyle of prominent tang show keren lengkot nak dia kan dia ba phai sha na ga religious issue na jing nyam euro pen khen wat ha Bible ka Old Testament na New Testament ro kam da keren sai than ta ka jing yo khon hoi tip ba kai ki ki khon kte dai leng ba jing gar khon yang play dai leng ba jing gar khon Jesus no penem te am dai ban pendu andrai kata ka jing yo khon khundiat mi keren than ya ka ba pendu longka plan jumpe bayar dai ba ga yeng ga sam na bayar dai ga yo ka ki jaka ki puta ka jing stho jong phi silok dai ba penduk lana ban le dagi tiar gitar kontraseptif kina gi dawai gi ban penduk khon ban su ban dai kita long ka jing penduna khon he ka jing pen khendiat khon he kala ban ya plan ha ka bayar dai ba ka jing long silok family phila ban kha khon tang arngot laingot kam long ka pop kam long ka ba asang khmat dong blai namar phim dai ba phim namar phim pedon kami kita gi artificial anak kita gi artificial birth control ndre ga dai ga jing le natural jong phi he silok lana shi yeng system namar jing stho jing mo ba don ro kina ki ba ong ba so thamulai khendiat ba ong ba ki khasi gi ret pat palan de dai ban pen ha yo pat dai ban kha khun subun ban roi ban bun phin le ayu la da bun pat la da roi pat subu phim nang ban penang per start mentai yo to jing yo bun mentak shu yo bun kale mentai yo pet se menshwa ki ni ki karen dia ki no dia ki don shi bun ki bro ndre ki wan ki british ki parang ki bala civilized na ki bala long literacy ki bala nang la start ki wan tang shiken hon ki la ban ro le India namar India ber oi namar bale ki long ki ban nang ki bastat ki bala snopo ki bala civilized ki bala perkhat jangai andrel da shu bun eu ta tang bro phim la ban penang pen start phim don ya kata ka development ana ka HDI ka human development index kim don kita ta hari jonge kuman mutai basu ya bon ka jingsha amde ban perkhat lengkot umta andrai ngi de ban ong ban pen khabun na penroi kana ga jabeng ga inde ban penroi thane gi bro penroi bro la yum ta janjar sa ka kam ga jam wat ka kam bala misteri rum yo shu nomor labon pelat gi bro gi guli gi ban nong kodong yo la yo po sor mta kim yo kam shu kim bala la shu pun gi nong tu gi nong krong ki kam sneu kam thala bale nomor ba kadai ga ai ga ba ona kadai ga jing shisha ba thang kata nomor ba lengkar jing jinjar kam he bopun kila kala yalang ba kala ki samla kila poisha ka tu ka them saka lute saka na kata nomor myo kam bun ki khna puleru ki ba la puleru mentala ya bun than ki nong apply ki nong thep kam ta la jinjar ban yo kam ta kim ban se ban le rung ha ki kam pentrem kam le no nomor bale ya bun than ta ka kam ka khendiat bro don shibun tamana pentre mana penpe kata pi gawe jing bal dayo kon shibun ndre ngam penrem ta ka jing yo kon shibun bat ngam kersan ro ta ka jing yo kon khendiat la ngam pen
rem ya jing yo kon kendiat ngam pen kesan ro ya jing yo kon sibon re ka ba kam hi long ga dai ba ngin ya stho gan ni ya song thop no ban pen keu ya ga re ba ja reu kum no ngi dai ban plan na ne ban plan lupa no ya ka lawe jong gi kon gi ti la na ya ka lawe jong ja ban re he mde ban su plan tak tak ba yo kon pun tak mot kan he pat ga re kan pun kan ya le thama bat ki no we gi man daram dai ra ta ka ba kong he ga dai ba kum no ngin perkhat ya ka financial purpose ka ba ngila ban pendap penbiang penang pen start pen long ya gi kon ba kin don ya ta broad mind ke bala ban perkhat ya ka economic issue lana ya ka ta ter ban pensuk ban pen yo kam yo jam lana ban khanang ba ka jat ban rewe kan islam kan sup kan san kan dap kan biang kan de ban su perkhat lengkot dak ba kum ne kum tai ban su perkhat be jinglong mendai jinglong mensuang tu ndai kat kum ga juk kan ni dai ban ya na ka wai ka patang sa wai ka patang na ka wai ka juk sa wai ka juk ni hab pen hab balance kan yal jong na hab long kat kum ka juk kan hab em kat kum ka generation dan sibun ki ai ban pensai lor kan tong ba kapor ka kam sya su ta tang kine ten ki ba kendiat te ngakwa ban pensai yang fi bangam yang na kaliam jono ban ngam penrem here kena ru dengan su pensai tangga tai phi te jing song tho ka long ya phi ki long ko me ki long pa kum no ki song tho ya lagi kon kum no ki de ban yo kon te